Menteri Korbari ke Sarkar Preng Amit Shah ulawan poy ke nong ba Shillong ha ka arp sau terik mentau naitung. Bad hagan negasi ulalu me Jingdawa bad barok ke menteri rang ba jong gejala ke than stelam mingi bad ikendu ru ikenong yalam Sengbhalang jong ne gejala ha ka State Convention Center ha ke nong ba Shillong. Hagani kejuk kesingu Amit Shah ulalu me Jingdawa bad barok ki menteri rang ba ki Chief Secretary bad ki Director General jong ki pulit ke than stelam mingi bane Kren halor ki babun ki mat ke bedai bad ki kampen roy ka shong suk shong san ban kentiu ki kam jong okai pertai ha ke than stelam mingi barok kawai. Ki menteri rang ba ki lepen pau ba ke Jingdawa Kren kelalong ke besai so ha ke ba kelio ban pen sngoi ki babun ki mat ha kemat Amit Shah. There is no any problem in the internal sector, but it's a problem of drugs is there. By tackling that, prevailing law and order situation and tourism projects and whatever the necessary. So did you discuss on the boundary because you also boundary have issues were discussed, tourism issues were discussed, flood issues were discussed, many issues were discussed. And it has been decided that together all together at the state has to be united and should go in one way. what is the Manipur has the biggest drug problems, and whether drug issue is also discussed. Yeah, we not only in Manipur, drug affected in the entire northeast. Even in the Assam, therefore, decided many drug smugglers along with the huge quantity were arrested. So we have decided to tackle jointly. सभी स्टेट मिल के और विशेष करके जो इकोनॉमी नॉर्थ ईस्ट के इसको डेवलप करना है। माननीय गृह मंत्री जी ने पहले ही एनएससी के बैठक में एक सर्किट टूरिस्ट सर्किट बना के नॉर्थ ईस्ट को एक साथ जोड़ के टूरिज्म में आगे लेके जाना, तो उसके ऊपर उन्होंने बल दिया, जोड़ दिया है। और एक नेशनलिज्म को सामने रख के पूरा नॉर्थ ईस्ट एक साथ जब काम करेगा तो नॉर्थ ईस्ट को बॉल मिलेगा। उसी के ऊपर माननीय गृह मंत्री जी का सुझाव था और मैं मानता हूँ सभी मुख्यमंत्री इसमें सहमत है और हम लोग मिलके जो आशा उन्होंने जताई है संपूर्ण रूप से इसको हम लोग करेंगे। Ha kapor menmiat wa Amit Shah oleh kendo ekakenhun menteri jong ke Sarkar jela ha kabak le tai sani ya ki artli ki resolution ke bela menjur ke yang dorbar tauan ke jela kata ban penteri kamno ek enalain permit bat ban penrong ya ke keten khasi bat garo ha ke eta schedule jong ke riti sensyari bat lepen sngo ru ya ke jingdan kam ban penkelai ki kendon jong ke 6th schedule. Ki menteri Sarkar ke lepen pau bu Amit Shah ulai por bhai ki ban Kren halor ki babon ki mat bat ki tho bu Amit Shah lepen pau bu insakmi Bynniaw halor ki mat Jingdawa jongki. berkata ke jing thok kalau ngilapan kan mau biang mana kalian jongi ngis ngokia hadu kata ban wanra no da ka amendment ya ka 6 schedule ha ka 12 AB kadi kata ya ka bangila yai dawa na ka por namar ngis ngotho badai tang karne ka lat ka bala ban penklan ban empower ya ka state Meghalaya da ka bangin don no ya ka amendment ya ka 6 schedule ha ka 12 AB kani ko an kan mau biang pajba bakin sutho bakin tip bah ka Assam ha ka Assam ka don ya kata bor ha ka ba governor Assam ula man penmi ya ka notification ban nam penteri kam ya ki an jong ka sarkar India ha ki 6 schedule areas ha po state Assam kad bangi pade hadin bangilayo ala ka jong ka state ngila syak kini no ya kata ka hok ngim simdon syu ya kata ka hok hadin bangilayo ala ka jong ka state mensua ha ka bangidang don ha ka sarkar Assam ka 6 schedule kala long sisa ka jing yada ya ka ne ka bri jongi ka bri nyutrep ka badai ka 6 schedule area ha ka bangi don kata ka an ha ka ba la ka assembly ka pas ya ka penlong an bar ka pha so governor ula ban asen ban penlong an da ka bangi nom petrikam ya ki an jong ka sarkar India la da kimya hap petrikam hang ne hangi handai hadin bangi layo la ka jong ka state la penduk no yangi kata ka hop ha ka ba hak jaka ban thok ban ong ba governor jong ka sarkar Meghalaya ula ban penmi ka notification kila thok penban da ka ong presiden jong kari India dei kata ka dau ha ka bai nangi hi nang ne ban kenjo sadu presiden ban wanra ka notification hap yaj lamba ka parlimen kalong kala jengai pelat kelenti bar kala sistem pelat yang bangin la pernget ka parlimen ban nam petri kami kita ki an kiba ngingim sengwe hap dei nak ta ka dau ban keling ka parti jongi ngiyai dawa na ka por bakadon kam kerki ban yo ka amendment ka 6 schedule ha ka ba ha ka jaka ka ketin presiden jong kari India dei ban bu no ka ketin governor jong ka Meghalaya tindak lang jongahi ngola Kren
thik tong re bat ku isu jong ka ILP tiklong ba yal jong ngawan naga bagrong kum nong lam jong ki isu bat ke Jingdawa ke ILP ngong kam dei man tang de na do ki sam khandai pho khne fe ter na do bang na po ki isu tingi ai khuble ye ke sarkar bat jang ke sarkar ba ilat yangi bene kran kat adu ke level jong home ministry ye ke isu jong ka ILP tinaglyang jong home minister wong ya ke ka ba puskong tasi sampai bat masa penting mo em ya kata ngin kumbang i ka ni kasien ka pemerintah imat kham sangap kham yo bania discuss ba o ailat ida yo isyong dei bang surung sumi no hari ida yo hi bangin ya keren ba ban persung ailat ngi keren we ni we nga ba hamlat i ba rene ba remboy ngi yo ban keren ngi yo ban usngap dei bosyong bosurung bosu ai jing tho ngi yo ban pendap dei bosyong balong kerki tikane ka jing sangap ka jing priang jung mutasi ngi skam bahkan kan mi so kan nang ni kam dei ban su ong ba tang su wan su ya kendo yon ni tang ban pendap rukom hendrai ngir ngin nang budin bat nakaliang jonga ngaso komen sika de bau dona minister don lang hang to bat kumju nakaliang jong home minister ngayo ban keren sepang ga bedai ba jing jong kinong rap ni ngap pen snow namar bangi don kam baka sarkar India bukan peklam naka benta banang yarap ikinong rap jongi bat ha ju opor bangin yo ban pha ya kan kamar rap jongi kadon ke kota napo goti lingba ke train kadon ke agensi ke basi penkit igi marrep bangi ke kota jongi kum ke jela jongi bangin yo lang ban penkit igi mar ki meta ban pha sabar ke state sengo tenat ba ya tang layo ya keren ba Hadian kaniu Amit Shah uleh kendoro ikinong yalam jang kishpautali gi kenuhan Sengbhalang ke jela ke bakentop ke KSU ke GSU ke FKJGP ke RBYF ke HNYF JSU ADE AYWO ke Komso bat ke HNYM bat ginong yalam jang ka Khasi Authors Society. Ginong yalam Sengbhalang giloong bakile yang scam ha bandawa ban pentre kamno ek inline permit ha jela ban penrung ya ka keten khasi bat garo ha 8th schedule jang kariti sencari bat kiwe kimat. Kilapan pawe ke jing bitar bu Amit Shah shimle Kren eiei ne ai kanu ke jing Kular halor kimat Jingdawa bat kila shim bakane ke jing leo Amit Shah kade ke jing nyo ben ke Jingdawa pat ba. Kinong yalam Sengbhalang kilong halor ke jingbam seiso ke jingya Kren kinse kendo bane syong perkat ke ai ke bakin le nang ni syakmat. Hi gani kam de shu kasin ke manang kong ba nakaliang jung Sengbhalang ngila anggot ba ka ILP kentri kam po jala jungi. Haswa bang Kren ya ke ai ke bang ya kendu ka singen pan kermao khat khandai trek jung opera jo khat khandai. Ru phongot kinong tho an sukar jala gila pas ka resolution official solution. Kata de mdai ba pas taki bas Persyat Hamadan Madia anda dek takinong thoan ba upat ba jong jela pen kup ita kumhor. Hapo roban sepo ke Jingdawa NEC khmi lenti ban yo debit company halor kene kam. Hendrai phila step hi kai baji atau Jingdawa po NEC. Menta ka singiru ngan batai syai kalong ba. Nakaliang menteri kampo yeng sokaran dia ulah susap miya ke bangi batai ka jingkawa jongi kum kisang balang bat jong jela berkoi halor ka LP hendrai. Kamdan kanu kajing Kular bat kamdon kuno ke komitmen bai dei ka LP issue bat ngakren da basai ba kane kadai ka big insol ya literary tremuluk jong gajat penri ro ko bat jong gajala ko namar lada chisnam tam lepas ya ka resolution semala ban ayo tang sikentien pan tang ya ka ai ganung rem ne ka stan jong Indian government halor ka ILP issue tang kata khumla ban juba sap ba te kenir kumle komlong iba wat yakin ruphongot semla kensnap Dina kaliang jungi kum Sengbhalang ngisa syong ban perkhat ngisi ke Bynniaw ngisno thu kadon kene pandemik menta hendrai virus bal kejap ya ke jat benri ba jala bro koi ngihap ban wat lagu jong doi nang ne sakmat Kagani ka third meeting in I expect ba he will assure us something na kaliang jong home minister te ka ba kham song si shu golong ba la assure ngi ba kata ka meeting ke bangini kundo at least nginio ekopor kumba 20 to 25 minutes Hendrai menel lah syuk pakran tang way, but darang imut ban keren biang yang bala kaju isu nginam yo syuk Bynniaw keren Bynniaw debate. Oh, that's fine. Hendrai we expect something from the home minister at least. Te hendrai hadu Bynniaw ka meeting we are not satisfied and we are not happy. But we ngin pej kai karai ka ba kin pentep lingba kata kaji keren pat badu CM jongi ya ka state ka jongi. Hendrai to be frankly, I mean. We are not happy at all. We are not satisfied with this meeting. he allow us to make a submission, no doubt. We starting to make a submission on ILP, and when only 2 members are able to speak, he directly said that let's
if there's any other issue, then let's talk other issue. But Sadon raised the relevant issue of borders, and Tengzak Moming has raised the issue of languages in the schedule. Very relevant issue, no doubt. But the main agenda, which is ILP, he did not give any assurance, he does not give any commitment, and in fact, he does not even say a word. He does not even tell us why there is a delay. He does not even explain to us the stand of the Indian government on this issue. So this is not acceptable. We are very disappointed. This has led the moral of the indigenous people into the state down once again. And actually we expect better, even after waiting for almost 2 years. Actually we expect better than this, but nevertheless such a thing did not happen. And as Balam said, that we are not happy. This is a big insult to the indigenous people of the state as a whole, and we can't allow that this kind of situation happening again and again in our own state. Kandial kani ke jingwan Amit Shah kani ka jala jungi ya kani kanti o menta nakaliang jungi Sengbhalang yi ba kani tang jingwan ka jungu sosora kam dadon kono ka benta ka ba udawan ban simkhia Shah ya ka isu ka ba kum Sengbhalang kum ke sarkar kum ke jaibriang ni kwa ya kata jing pentrika me ka ILP marsnia rung hapo ngila suthu ya kata ba ngi persyang ban ya Kren ya kata jing ton kami ka ILP hinrei kaba penlengok kalong nakaliang usiam ru intervene bala Kren wei labiang nakaliang home minister ru intervene bala Kren wei labiang la suthu hinrei ka ILP kamkut ta jing Kren jong wei kum kinong lam Sengbhalang ngidon sibun ki poin ban peni ya kaba uni home minister sim ailat ngi ban Kren te la suang kata fidan ki issue fila ban Kren te ngilah ya Kren ru ya ka border issue nilai Kren ru ke schedule but kabami na sinto jong chief minister ngi kalong ba the home minister will examine this matter henry kaba palapat kalong nakaliang home minister si kentien ru kami ayu le halor kini issue ki bangilai Kren te kamot kani ke jingwan jong Amit Shah kani kenti ka bamenta wal hadin wala panap ingi kato kani banai ka jingwan jong ka bakado kalong le noi ngisno ba kalong le noi but kam simpoi kono no discussion ka ba kabantai ya kalawai jong jala ti ngelayo ban batai halor kani ka jing dan kam ban penuh iktin khasi po ka khnit ka bafra namar ba ka jing dan kam ka bangi batai u kalong ba nado bala phia ya ka Meghalaya na ka Assam ka norim kalong akaliang jongka jing pendek pensai ka ktien khasi ti menta ngilap san posnam bat ngiong ba kapor kala dai ban pendrung na tin khasi hapo ka khnit ka bafla kum ka jingeda ya ka jing longer pang jong ka ktien bat ka jing longer pang jong ka jaj ben reo